Kini kedai All India Radio Shillong ka khubor ban puli dailu satas im. Kini kilong kimat bakongsan jong ka khubor. Kentu Menteri Rang Bado Narendra Modi yaki priu ban pin-i yaki jingkersan jongki yaka Citizenship Amendment Act daka bapindon kam yaka hash India supports CAA. Kentu kibor kaan jong ke jala Meghalaya yaki priu ban long kiba adekar ha ke jing up jongki yaka snem bathamai menta kasngi. Bat laraki yaka lengkut sngi yap basis pa san poinyo jong klawan kyang nang ba ha Meghalaya nin kasngi. Menteri Rang Bado Narendra Modi nin kasngi ula kentu yaki brio bakin pin-i yaka jingkersan jongki yaka Citizenship Amendment Act daka bapindon kam yaka hash India supports CAA. Ha ukerwo ba ula tho Menteri Rang Bado ula ong ba ka CAA kadai shapang kajing ai long nong shong shnong yaki petwin ki bala sha penchitom bat sha pensaja bat kamdai ka bashim nikni no yaka jing long nong shong shnong jongnu. Ha away pat ukerwo leng baka Twitter Menteri Rang Bado ula pin-i yaka video jong sat guru ubabatai yaki babun ki benta ki beadai bat ka CAA. Modi ula ongru baka video ka pin-i yaki ki badon jingedai bat ka history ki bapasat jing mutru syaka rukom im kum shipara. Ula kentu ba umdai ban pediang yaki jingalam bakala jong kiriu kwan mentoy. Menta kasngi kadai kasngi bakat do jong kasnam araja kat kandai ha ka baki pat no shong shnong jong ka parthai shitelup ken up ban kublai kat do ya ken kasnam bat ban pediang ya kasnam bathamai ha ken ka jilla Meghalaya nakalyang ki bor jong ka an kila kentu ya ki brio ban long ki ba atkar bat lekmen klempin mi kinu ki kam ki ba penthut ya ka sup kasan kajing pahara jung ki pulut habarok kawai ke jala kalong ke baperking bha bante lakam nakinu ki jingja pasngusi ulam phang ke yung dorbal thawan jong ka Nagaland uviko o yuse ula klat no ha ka hospital ha Mumbai hinen minstam ha karta ka ba ndrapu khanda snem UPRO jong lampang umedo yoka ulayatu hak All India Radio Kohima bayaka met ka basa jong lampang nsawanra Shadimapur bat ka jingli ontep kala banlong menta kasni uviko o yuse ubadai unoyalam jong ke NDPP udai ubalapas na ke Indian School of Mines Dhanbad bat ula syajiet kum lampang jong ke yung dorbar thawan bakhatlai jong ka Nagaland ha ubanai leber kasnem baladem Kesorkan Nagaland kalapan bena ban penlong kejing yam brio balaisngi haduk kesyitari ukelalengkon habarok kewei kejala kum kadak kejing burom ya uni unong yalam balaklatno. Ulat jong ka Nagaland bat Meghalaya URN Ravi ulapen pau kejing kendit halo kejing klatno bakendit jong uviko. Hau kerwa sungulem bu ulapha ulat ulaong bada kajing klat no jong vikho ki brio jong ka Nagaland kiladu ya unoyalam upapau khamat ulat ulapha ya kajing sungulem shiki bahayeng jong bat dwai ba ublay un ai haki ya kajing tengen bat baka mensem jong vikho kan yo ya kajing suk bam jukun Menteri Rang Ba jong ka Assam Sabananda Sonowal ulaong ba onnom le ke ru kaban penmong ni penthun ya ka jing ngau jong ki brio da ka ba pen paru ka jing benyau halor ka jing yakhi jong ki brio ki badang yai peteng hadu menta ban persha ya ka Citizenship Amendment Act habakren ha ka jialang jong kinung kershan ke BJP haswal kuchi ha Kamrup district usonawal ulaong ba ki brio ki lasha ya lambakla persha ya bat ya ka Citizenship Amendment Act Usonawal ulaong bagi jingle jong ki brio dangshen kila pensung si ya bat ya ki menteri jong namar ba ka sorkar jong kam don jing thmu ban penthut ne pen mong ya ka jing sngo jong ki lak ngut ki brio ki bla bo ya ka jing shan ya ha na ka banta ka jing ki shaprang jong ka jalla Menteri Sokar Pedeng bapet yakatanat Environment and Forest Prakash Javadekar hinin kasngi ula pelat pat ba yake India State of Forest Report ISFR arhaja khat khandai ha New Delhi
Kane kadai ka kai phot ka bajupan mi shesen arsenam ban shim jing ken ya ka jing don ki klau ka jing ruben jong ki klau ka jing don jing ki ding hakaleng ka jila bat ka jing ya chaprang jong ka jing thum ding shabar na ki jaka ne ki than balabu dak kum ki klau Kane ka jing shim jing ken ka kan thup ya ka satellite mapping bat ka jing leit thau leit wo ya ka jing nang kiu ni jing hyar jong ka jing don ki klau Kane kadai ka All India Radio Shillong ka bawan lam shapi ya ka kubor. Ka jaintia yasyat khnam kyang nang ba Memorial Society JIKNMS kalarakhe ya kaleng khu sngi yap basis pa san poinyo jo noyele lai lut karipnar uwo kyang nang ba hamadia kamai blai nisin tukser hajowai West Jaintia Hills District hanin kasngi hakaba umintri katanat kakot kakya uba AL hek ulalong kumkongsan balaya don langru UMDC jongka KHDC udaloy kajowai bat kisamla nakalay senchar Cultural Society Haba ajing kren uba AL hek ulay ro ya kajing treshi tom jangka society kabala penlong ya kene kajing rakhi kenang baki breu kin klet ya kajing len ladi bat kajing IT lut jong klawat bakraw jong karipnar Ulo ong babun na kikuan samla hakini ki por menta kila ya hakalenti ke babakla bat kila kala long kim rao jong kakiat bat ki drugs kawai pat ke jingra ke kan mau buram ya wo kyang nang ba kadai ke balapan long da ka sendrat halom perdi yongpia jawai hakaba menteri katanat sports and youth affairs uba bante dor lingdo ulalong ukongsan Hakajing kren jong uba bante dor ulong bangidai man sarong bangila yo ubriu kum ukyang nang ba ya uba kaperthairu kalatip ya kakerteng bat kan nam jong kum unong ya le lai lu Hanong ba Shillong la penlong ru ya kajing kan mau buram ya kaleng khu sngiyap jong ni uriu shlur hakabala ple ya umat dur bathamma jong kyang nang ba balapen wandur bat penbit penbiang daka Khasi Students Union la yo ru kijing kran na kinong kit kam jong kiseng ba pher rengkat kijing le buram daka balet bu sentio Kaseng United Democratic Party UDP kan yakun yik election sa Garo Hills Autonomous District Council GHADC kaban salong hakasnem arhajar arpo Unoy alam barangba jongke UDP uba bendo lanong ula pensyai bakaseng kalapen kre banyakun yik election bat yaki seat nakiba kan penyakun ansarai daki komiti bapher jongke UDP hadien bala bishar benya yak jinglong jingman Daka bakadaw baka UDP kalanang klan harilom garo hakaba arngut ki MLA kales no bat kaseng bat ka result jong ki election arajar arpawru lakmilanti bakan long kabakamba Ka pot jaud rangthong Khasi Students Union Southwest Khasi Hills Unit kalakintu yaki breo jong kathan bakin kyar na kabapendon kam yaki jingpen bthai ne ki dawai bi habaki leit khwai do kha kanya ka snat jong ka KSU kalakar pat ru yaki nong shnong jong ka pot jaud rangthong bakin ya trailang hakabanya da yaki do kha bat kido do wa baro Ban penkut ya ke kubor mentah ke stem, sashisin ngan pensngau ya ke mat bakong san jong ke kubor. Kentu Menteri Rang Bado Narendra Modi ya ke breu ban pen I ya ke jingkar shan jong ki ya ke Citizenship Amendment Act da ke bapendon kam ya ke #India supports CAA. Kentu kibor ka an jong ke jela Meghalaya ya ki breu ban long ki ba adkar ha ke jing up jong ki ya ka snam bat mai menta ka sngi bat la rakhe ya ka leng khu sngi yap basis pa san poinyo jong klawat kyang nang ba ha Meghalaya hnen ka sngi Kato kaniko khobor kalakot kablawan shapi menta ka step na All India Radio Shillong haka po prabacheng inya so ba ka Daily Station na kabanta ka khobor haka ktin Hindi ban penbot pat ka khobor haka ktin pareng haka por pra katsan minute so babanya up ya ka program ya ka khobor na ka Daily Station kaneka dek All India Radio Shillong